Kaseng ba jong kinong tre nong bala hapo ka jala ka ajing snolem shaka yeng kasem jong ki armut kinos ki bala kla no na kani ka perthai hapo ka jing ya khun jong ki ya kani ka klam COVID-19. Haba kran shikilar pathai khubor u Secretary of Workers Pau of Meghalaya u ba Kenneth Swear u labu jing kili ya ka sorkar ba ki hospital Shimet bahatu ki hospital sorkar lani ki hospital Shimet ki biang ne em ka jing penya ya ki duty na uwei u banai she uwei u banai lani ban pendan kam de ki ju kinong trai ban trai kam haman na u banai ne tayo baru laong ba kani kan bu e ka jing em jung kinong trai ha ka jing ma baru laong ru ba ki hospital ki la ne em ban pen biang ya ka jing ya da ha ka ban sumar ki bapang basitong Ka Workers Power of Meghalaya kabadi ka seng ba jung kinong trai no bala hapo ka jala Meghalaya barokoi kani kapor kapa ka jing solem si bahaya hasem jong ki arnut kinas ki belaklan ona kani kapathai haka jing kun juki bat ka klam COVID-19 haka ju kapor ka seng ka perparu ya ka jing solem si bahaya hasem jong kinong trai hospital bat ki health center baper ki belaklan no nakani kapathai nakadaw ka jing kun juki bat kani ka klam nakamansim ka basmo kya ka seng haka ni kapor kami iskmat ban keren bat banbu ki jingkeli Ahmad kibor penya jingki hospital Shimet bat ka sorkar yakini ki jingkeli harum kabaningkong bahatu kibor penya hospital Shimet lani sorkar kibyamo ya kata karkom penya ya ka duty karkom ai ka duty karkom petelun ka duty nakabanay sa kabanay lani hatu dakiju kibril kilapanan kam man la kasni man la katayo man la kabanay banle COVID duty kababu pat ya ka jing im jongki iwei pe iwei haka jing ma namar kat kum ka jing lap li jong kaseng ling bagi kat tu kat ni ki paralok ki jungi ki batrai hapo ki hospital ki health center repair ngilam baka jing do na brevi ka de ka wei ni ki jing e ka baki no trai hospital ki kandu na kapor sa kapor bat kani ka de na du ki por ki balale haswa banwan kani ka khamru kabaat kalong bahatu kini ki jaka ajing sumar ki biang na em ye ki lat jing da kum ki PPE ki gloves ki mask ki sanitizer bat ki wei de ki biar jing da ki bat pen biang ye ki nong trai hakapor baki rong ki COVID ward lani hakapor ki dan hapo ko hospital namar kumbangi TB ki hospital bat ki health center ki PHC CHC hakini benta nginam la man tip mano ba positive mano ba negative handrai kajingi kandu jungi ya kinong pang kalong man kasngi bat man ka second namar katang tepat bay kibor badi pek bania khamtam halor kani kabalai ka seng kabu jing keliru halor ka kom peniat ya ki jakasa hatu kadang long na em kum mention snem hakaba nakalian kibor peniat Shimet jong ki hospital bat ka sorkar kila penbiangi ki jakasa haki hotel baper lani haki school baper kenapa ki bahiyen jungi bat kasnong kathaw kinam dan haka jingma daka baye kendu yani ya kibatri hospital anda kila adap naka COVID duty di hatu kani karo kompanyat kadang don ne em hadu mentang kaseng kabu jengkeli halor kaniru kabasaw kaba kaseng ka kwa banbu jengkeli gede halor ka notification kaba ka sorkar jela kala permi haka khanyo trik mentau banai arjar aphuwe kaba kedok syai ba ya kinu ki brio ki badan ya ka jingduna ki khotmet lani ki long kami ki ba armet kin light ban wan tray bat kin hab ban tray na la yeng lada.com te ka seng gabu ga jingkeli ha kani kapor bahato kani ka notification ka tray kam tangi ki long kami ki ba armet ki ba tray hapo ki office sarkar lani hatu kani ka notification ka tray kamru ya ki long kami ki ba tray haki health center bat ki hospital baper hapo ka jelahi bro ko bat lada kani ka notification ka tray kam tangi ki office sarkar nakaliang kaseng ni ban ong baka sarkar kadi ban pek khamatru sa kinong tray jong kokot ka khya ki be kandu jing e nakapor sa kapor kapasan kaseng ka kwa ban buru ya ka jingkeli bahatu kini ki hospital Shimet lani wat ka sarkar hiru ka penbiang na em
ya kakali ban lit shaw ban bu ya laki nong tray khamtam kum hagani kapor lockdown namar kum bagi tebhi kinong tray jeng ki hospital ki dei ki basa keleng ka sor shilong teng don ki basa awat sedu shamau ngam sedi than yo shilong na tadi ki don basa sedu ki Time Smith soran kham bat kum ta terten namar kata kadaw ka sen ka kwa bu jeng kali hani kapor bahatu ki hospital simen bat ka sorkar kapet ka khmi in em ya kaniru namar kani ka dei ka wai ka banta ka bakta tam ki nong tray ka kot ka khia ru kamde ka basuk ba andala adep ka duty ania da kajat bat shwa perwan shi duty ru kham tam li le la da ka dei ha ka por man mir ken hab bania da ka kajat te namar kata ka sen ka bu ikini ki jingkeli baro ahmad kibor pernya kibadi pen ya ka kot ka khia kaseng ka karpatu ya ka sorkar ba kumba ka sorkar ka karpat hipat ba ya ka jinge tray lang ka joki ban job ya ka ni khlam covid-19 kaseng ka karpat pat ya ka sorkar bakan pet bat khmi bnia ya ka jing e ka baki nong tray jong ko kot ka khia kia kandu nakapor shakapor